dkhot jong Giant National Council clearian circle hapo jingilam working president uba Diamond Barya bar vice president uba signboard langstang mentalsi aden blayo kejing jo nagi pai pa halor kejing bakla tho ya ka kerteng shnong clearian ha ka signboard jong ka Sly Small Finance Bank ha clearian East Jantil District kila ni mar ban pyndam no shisnan kejing tho ka ba bakla ban spel dang namar ha ka jaka ban tho clearian kinong tray ka te ka bank kila tho ban ke lerihan na kaliang kaseng bala betharu ya kinong tray jong ka te ka bank baki day ban pasna no da ka way pat ka signboard bathamai bat dawaru ki day ban da penbet bha ya ka jingtho signboard halor kini ka seng kalai por ya ka bank ba ka day ban le no hapo shibnai namar ka ni ka jing bakla ban spell dang kanyalam bakla bat kanwan ra ka jing do no ya ka buram bakraw jong ka shnong clearian ka badai ka headquarter jong ka East Jantil District labatharu ya ka bank baka deiru ban penbet ya baro ki signboard ki kot ki sla bat ki digital platform jong ka bank ka seng ka mahamru ya ki dukan ki office bat ya ki wei ba ki dei ban da tho shai ya ka kerteng shnong da ka ba bet bat la da lap ya ki nu ki ba le bakla ka seng kan pencitom ya ki kat kum ki kendon The basic issue of the development place is bahwa ini kemudian memang dibagi ke lokal ini betul-betul kerana kamu juga terus dari dah apa ya ini kemudian ingat ijab untuk kita ini not intentionally yang namanya ijab untuk di expect untuk immediate action expect itu ini kemudian kata saya cerita tapi immediately atau remove kan until untuk the news and the people remove kadang-kadang ni kan stuff yang